Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki noilam shnong na ki shnong per kathan marman kabadan hak hapot ka Meghalaya Assam kabadang hap hapo uput usam ka Ribhoi district hak arp samtrik unaitung arja punrio kila hiar jurep ya ka jingking ya ki kaliret hawa umpli kabala syara hak umsaw hakini ki kindiat singi na ka jingther ulapalapsan ki noilam shnong kila thu bakani ka jingking kadai kabala penankam da ki khat nyau teligi shnong ki bahap sya Meghalaya bat balashna ya ka jingking da ka jinges nyang pisa pajba na ki shnong ki badan ha Meghalaya bat ki badan ha Kejala Assam kenang ban pensuk ya kalik kawan kakit kaba bat karak karong katkom ke jingat hu orang bat shnong ka kulia uba komen ingti uba dairu chairman ka senjuk kirang bat shnong marman circle ka umsaw kala rong ya ka jingkieng ha ka arpo terik unaitung arja penrio bat ongru bahdu menta kampat don setia kanu ke jingle jurep jong ki bor sorkar na Meghalaya lat nyotang UMLA ka Dimoria na Kejala Assam u Dr. Tapan Das ubala let jurep tang syu jingtep na kipat ba halor kani kejingja bat ubla penyo ya kala jingrap ba kipat ba kinyo banchina shipor da ka jingking se ka bolong banyai brio nakalyang jong senjuk ka kerpat ka sorkar Meghalaya ban penchina no da ka jingking debilat ka baskem kenang bakan a jing mentoy kipat ba ha ka than marman bat kipat ba na khapot Kejala Assam Urang ba shnong ka marman uba diran keleng ula kerpat ka sorkar Meghalaya ban ajing rap bailut kesan syakinong rap ki belamat ya kecing syak penjulor ki pentha keba ha ka umsaw namar bakila don ki jaka rap keba kata nadu rong beta syadu khongwing ki bela syak kata hadu kata-kata tak mau real ada tung kubang nambah TV. Jiki Baay na Meghalaya. Jadi ka bodar skim mak ni. Bodar skim. Lima itu dari tiniwol. Baik ini dah bega bentar jeng gasar. Bega gasar kana. Start ni kene kiri tiniwol ke tiniwol skim Kemar pagane gawa gede tip gede ka mapan khap bodar Assam bat Meghalaya. Kawa ayu ne. Gede gawa ampli. Kebawan kami na adu narung bata hadu ha. Kami hadu habirni. Jadi kuat jungi kalong ba gede kalong kabala ikan ya ba. Dong hab tu. Benedah putusam kan. Ya dah ban bam ta kendeu jungi sa Meghalaya ma. Kuat ba kumbalik lem kan ka. Assam ban kuat ba dia ka kania retiniwal. Ala sudah mentah. Ala kan pegam semua. Ini gede ka. Barai. Ini itu Meghalaya sa. Juara ya itu. Ini lakini mara ya sambar. Bam harga. Lah bang sa. Ya dia ni saya. Ya dia kentu. Entar deh. Imla lagi. Yo kan. Sadan ni pon. Ada penbek beri udah mau keluar, penbek udah melilir. Dia apa? Penbek play tu.
Di don hang ne ha snong rong sahab hiu i gane ka jingking kongala sa rat daga man ha gane ka simbaar kembala der mar bagawan ka labba ka bahe no te kene ka jingking ka bangi susnan ini lagi dong susnong hi bangi penengkam benta ka kit ka ba ka yeu ka hat bangi lek sayeu tetelia ne Singapura kene ka jingking penengkam baro kene sinong ki badon markhab ka bordar hang ne nadu kuswai terta nadu kuliah samhru marman te hadin bala syarat daga kene ka jingking inong susnong hang ne ni seu jenjar kalau dai ban lek ke yeu ka hat ban kit ban ba ki mar ki mata ki jongi ban poi sa ki yeu te kane por ki sna temporary dei lang ba ka jing sim khia jong ne u MLA jong ka kamrup Di Moria. oh MLA jong i Dumoria ba to pondas mar ha tu ka si man si ba ar i pha i briu ki jong i ban wan spek ya kane ka jing king wan dala deru ban pek ban moramat ya kene ka jingking temporarily pek kate gede ka jingking ka barim ka ba isna yami da kinong susnong hi kine ki penthor ki i kene ka khap bordar ka ba kine kinong rep ki jongi kila du sisa kine ki jingthung jingtep ki jongki namar ba kitip kene gede ka penthor ka ba ki nong rep ki jongi kila de thung hanre na ka daw jong kene ka labba na ka daw jing slei kala irotet no kine ki penthor ka ba ki jongki menta dagi mut benthung biang ru kim don su tau sambai la ne kutia tingi seu jenjar mo kane ka por te ka jing kerpat ki jongi na kaliang ka senjuk irang ba snong na kane ka than marman circle ka long ba ka sarkar ikwa ba kan sim khya khindiat ka dei ba kine ki lan ki than bordar ka jongi amar bangi ilong tang ki babik ki ba boys dang imtiep ha ka no ka department ka bangi haban approach ne badai ban likren mo ndai ngi scam balang bagi nomi khmat gi jongi bat ka sarkar hi lang ba ne ka lat pathai khubor ngi scam ba kin sim khia kin pha ye gi department gi ba pher ban wan pek ban wan jingo na ka banta jong kene ka jingjulor jong kene ki penthor ki hali gi jongi nin ki wan na ka liang jong ka agriculture tang ba ki klem pentip ha yengi girang ba snong mengaku mucharman jong ka senjuk girang ba snong im da tip ha dei kata ka daw ginong rep jong ru kim yo ban ap akar kom ka badai ki klem pentip akal lemti ka badai te ngim tip kat nungut ki bawan hanre dei kata ka daw ba ngip scam lang ba kane ka lat pathai khobor lang ba ka jingrap jong phi ka sarkar kan pe kat khmi ba kan pha ru ya ka department ba kinwan peklem kinwan jongok lem ya kine ki banta ka bala julor kinong rep ki impat don jing petip ru ha ki department aga ha Meghalaya jongi marba kane ka kadang surngat tang menin mentasi marba ka dap baro kane ka penthor ka ba tu te mentasi hi kala i ba kala rat tu marba ka yu kala he plat kane ka mo kane ka wa bordar dei kata ka daw impat lala ban pentip syaki handai nagaliang ka asampat mar sentip baga wan ka labba lapsan ki wan daw MLA jungki he ki wan ban pe ya kane ka jingki ru te nagaliang jungi ru ha ido mar pe hangne ngia im kum sipara imdon kano ji aseu jaj ka ji seu pher jimut ngia im sipara asam bat Meghalaya mar ki nongsung hangne ki badon nagaliang asam ki pentip sa MLA directly dei kata ka daw ki sim khya dalade MLA hi wan ban pe ya kane ka jingking te nagaliang jongiru i sengu sibun i wada ngindai ta MLA jongiru handrai sim ka jingkin kli ka bakrau namar ba itip ba kane ka jingking ka long ka badan kambahan ka banta kin ka ba ka yau ka hat jongi habdai ba kata ngi barabor ngi imsuk imsany hangne shwa ba ngin trei ka no ka kam idon ka jinya seng thu jimur tenga thara 6% ba ka sam kan nom penwit namar ba yalong ya im kum sipara adu kam im yalong kaju ya pertang hagi development bat kane ka Kamrup district te kadawan kano ki
ki briu na sarkar na po Assam ru nagaliang ki sunjuk irang bak snong badon hagane gathan in persang ban banra gawe ka jing sung thu jimut na banta jong gane ban sna na banta jong gane ka jing then dadawan na kano ka banta ru nagaliang Assam nagaliang Meghalaya ru na banta development hi ang neng idon gawe ka jingmut ka jing sung thu jimut thara ya gata kan nomdon kano jing sung pher nagaliang ka Assam ru lishmon sok men sibone kum gane ka por mo mengini yo banya kenduk markmat bat ki kamtam ki media ki bawan kanang ingi don hagane ka area jungi kembala de kran menne hi chairman jong ka senjuk kram sinong ti ngi don hi jing sokhia na ka banta ka area jungi kamtam ngi ba im hagane ka than jungi de 7% ngi de norat kamtam pentor ka ba ka dai ga wei ka ba ile i ki jing du nong ka ba kraw na ka jing len shop kamariang mo ka bala arpoterik ka dai ga si sa jing kan mo dai ga si artat dengan bakala dai ga si World Cup final di kalong kajing dunong ngap khana benta gini ki pai nong sinong ni badan gini ka border area tam gini ki badan gini ka route wa umpli ti ngele i gini ka benta dapi dang don por ban lek ila bani i dari jong khamat sedang nadu na rong bata ter hadu kebakut jong gini ka hadu burnihat tang ba ki benta ki ba syak ta dari na rong bata hadu amperling kita hi ki ba kham kata te na galiang jungi galong dan hi por ki mangila karpat ya government mo at least ni basa border ni dan kami ki jingrap ka ba kham kerki hoi kini ki si ngila don hi ki jingmot tang ba ka kadang tap impadi i ki jing kata hadu kan no androi kadang mi ki si hadin tala dan thai lai sausi ngila i ki jing lu nong nilai i nomor ba idang sudah thong gini brai oh gini tayo baladap andrai kalau ngaba ban yo biang sembai ka ba ma ban thung biang ban repair ban thung bujili biang kata ka wei ka jingmot jongi ban pau ya ka sarkar lai makane media bat kabar kalong kamtam kane ka wa umpli ter mo kumbangala kreu menne kalau nai phang kadon ka jaka kabaran kam sisya ka retraining wall Hilai markmat kane mo kane gade ga benta jong Assam ki kile khnang mo na ga benta ban yada na ga jing tua khandau te ha balai i kat kum ga report ka ni i galong dan sibun ki benta ka ba ka pentor ka ba jong i mo ka ba ni im baro sikata dan bat ki benta ki walai na sya Assam mo mar gade ka ngimdon kanong ga jing kini pot hang ne tang ba kat bayat ka kamot ada di jaka bam la wan bam hapo Assam kamut ka di jongka Meghalaya ada bam ha Meghalaya kamut la di jongka Assam mo na kata kadau milei kadon ka jaka ka badon kam sisya lenter sidustai dan kam na galiang government mo agriculture department soil and conservation kini kita sombaban on kami lam na bentang ni jinan kam na galiang jungi ro in simkia kini kita man bat ngangai lain baga jing keren jungi ban pentip lupa kum ka khubor mo somal ada pio kano ka jing application lane ka jing ut jing nam jungi na galiang nong na area jungi somal simkia ban penbiang ini ki silenter jong kene kawa umpli mo ka bai khot ampri hang ne kiten jungi khot ampri pada ka ba ngitip kum ka wa umpli ka badai ka border Meghalaya Assam te sukmen la daga government ka simkia na banta men penyo yang ni jingrap bakerki marba anga kat komi jestu junga kane kadai ka jing penjulor ka bakham kraw kat kum jing kan mau junga mo ta kadau banam ban yada 7% ngimla andrei at least kane ka border area jungi kanum don kanum no jingya encroach lain baka mo dai da ki breu andai lain baka ka mo ka kane ka wa ka ba ajing rap adu haju ka por ka ba ajing rap yangi haju ka por ka don ka por ka ba ki benta ka ba la ban penduk ya ka jaka jungi kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka Assam
Dan kumba arpautili ki karkhana red category but ka Central Pollution Control Board kalapin benaya kate kathan kum ka jaka ka belong critically pollutant. Hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor balapau perthai. Ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher. Dena kata ka daw kini artali ki jala menta kis dang pen kre bantau ya ka joint action plan.